Ka Kong Rose Angeline Kharsyntiew ka la ïoh pdiang ïa ka khusnam CSC Udyami Ratna Samman na ka kti u Dr. Rajnesh, Additional Secretary DC jong ka MSME, ha ka jingdon ryngkat lang u Shri Sanjay K Rakesh, MD bad CEO CSC SPV. Ïa kane ka award i Kong Rose i la leit shim na ka nongbah Delhi, kaba dei ka nongbah jong ka ri India, ha ka jingïalang kaba la long ha Dr. Ambedkar International Centre. I Kong Rose i la shah jied tang marwei kum i kynthei iba mihkhmat na ka jylla Meghalaya. Ka jingïoh jingithuh jong ka Kong Rose Common Service Centre na ka sorkar India ka dei halor ka jinglah ban ai ka jingshakri ïa ki paidbah kiba sah ha ki thaiñ nongkyndong kiba hap hapoh ka block jong ka Eastern West Khasi Hills District. Ka long ruh ka burom kaba khraw ïa ka ïing ka sem, ka district bad ïa ka jylla hi baroh kawei halor ka jinglah jong i Kong Rose ban shakri ïa ki paidbah lyngba ka kam kaba i trei. अपना CSC आरंभ किया। बहन, आओ, आगे आओ। इतना ही नहीं, रुकी नहीं वहां पर, इन्होंने स्त्री स्वाभिमान नाम से sanitary pad manufacturing का काम चालू किया। रोज एंजेलिना बहन एक एंटरप्रेन्योर भी है, एक टीचर भी है और एक ट्रेनर भी है। बहन, आप बताओगे? एआई का उपयोग कितने लोग करने लगे? चैट जीपीटी वाले हाथ खड़े मत कर दो। एक्चुअल में एआई का उपयोग। चलो, आज एक छोटी सी आप लोगों के लिए सौगात है, आप सबको free Eastern West Khasi Hills, Meghalaya से। She, ladies and gentlemen, is being conferred with the CSC Udyami Ratna Samman. Rose Angeline N Kharsyntiew, Eastern West Khasi Hills, Meghalaya. और अब CSC digital सेवा गौरव सम्मान। हिंदी थोड़ा थोड़ा जानता है, but I'll speak in English. Thank you so much, sir, for this opportunity. Actually, I'm the one searching for job, but now, since I've joined CSC, I'm the one providing jobs. This happens because my family supporting me from time to time since I started the CSC in 2015. Today is 10th anniversary of my CSC center, Rose CSC. And I'm very happy, and I am also very happy today. I have received the award regarding CSC Academy from the hands of our lovely MD. Thank you so much.